kublai pi baro. Hakane ke video ke bamanta namar ba ka video ke bala adap sibun ba ki ba komen ki ong ba kamdei kane ke jingtheu te hakane ke video ke bamanta nga kwa ban pen I shisha ya pi hakano ka rukom bat kadei shisha ne em kata ka kilo ka bangi theu dakatu ka formula ka ba khen na ka pound baka bala pendan kam daki British bat kane ka rukom theu kilo jongi namar ba kibun ki bakali ba ngadei tang YouTubers iba kwa ban yo tang ya ki view Henry hang ni namar ba ngatip ba ngadei ru inong rap ngadei ru inong risnyang tenga kwa ban yo ya ke jing shisha tenga kwa ban hikai lane ban yatu lam ya piru ato omdei ka banga kwa tang ba kinong rap kini yo nong kinong kayiru kidei ban yo nong namar ba umdei bangin ong ba dakane ka bangi theu kamut ngilak penyap nong no ya kini kinong tit sniang kamdei kata ka jingmut jonga kalong bangin ya kiulang ngin ya kiu nadu na snong jongi nadu na ka district jongi hadu ha ka state bat kari jongiru namar dakane ka jing theu kamut ngila ban tip namar bangi kinong tit kini kinong tit sniang haba ki tit ya ki sniang ki bawan nabar kidan na kajing theu kat balai pat ba da ki tit na ki snong jongi na ki parasnong parathau jongi kim ju theu gisu antat namar kata kajing antat kala ban yap nong no ya unong ri te kata kadai kabanga kwa ban pensai hang ni ba mdei ban peniap nong ya unong thiet ru mdei ban peniap nong ya unong ri jing ri ru te ngakwa ban pensisai ya kane ka video kadai kabanga kwa ban pensisa hato kadai sisa na em katu ka jing theu ka bangi theu da katu ka British formula hang ni ngala lek wat khanang ya kani ke jing theu ing de menta ba dengin ngabu khanang da kani khanang ba ketika ki unia usniang unne ha kani ka jing theu de menta ka dei zero dengin bu ya ute usniang hang ne pa dengin pej kat no ka udan sudah din dah mut hidup sudah selain kerja uang strike dia udah rope Hani sebut kata kau kata dia jinggu okay. Uri mai rak situ telak lah. You on? lem tapi kalau Ready?
Yeah. Oh, good. Take it. Exactly right. Pila yo I ngalai pen I pi kane ka rukom thau. Namar nga ha kani ha ga ba ngala penmi ya kini ki video ngam kwa ban hikai bakala ya ki nong pet ya kini ki video jonga namar ngam kwa ban hikai nga penmi tang iwei ar I video namar nga kadau kalong banga kwa ban ai jing hikai da ka banga nga lap bat nga syam daladehi namar nga dei inong rap inong ri seniang na kata kadau ba kat ka ei ke banga lap bat ngasyam hasem lajong kumbang ala syaj ong ala syaj yatu yapi haki video ki bala adab kane kadei ke banga kwa ban pen I tikena ban yatu yapi kenang ba mapi pinam hap ha katu kajing bakla bat ba pindang penbha ya ka kam ka ba pile na kata kadau bang kwa ban hikai ne ban yatu lem yapi ya kane ke jingtip jonga kamut ba tang banga dei ita YouTubers ngakwa ban shu penmi lane shu hikai baklai kiwei ngam don ya kata ka jingmut henry ka jingmut jonga kalong ba ngakwa ban hikai ba kiwei kintip ba kumbanga syaj ong barabor ba ngin ya imlang ngin ya kersan lang iwei te pilayo iya kane ke video ka video ke bala adab ngapen iya pi kumno ban khan da katuka British formula but hang ne pade ngalapan I ngapen iya pi ya kane ka rukom khan jungi da kane ka kilo kan te nganget ba kinong ris niang ru kidei ban tip gidei ban yo la kahok namar kila sumar kila pen I la aibam ID ya gitu kisniang jungki kidei ban yo ya kador ka babiang kan te kine kinong thit ru kidei ban thit ha kata kador ka ba makiru kidei ban yo nong une unong rep ru un yo nong kajing hikai jonga kibala adab bat nang ne sakhamat ru ngakwa ban kumbang ai kerteng ha kane ka channel kentiulang kata kadai ka im lane ka jingmut jonga bangan kentiulang ye phi barok khoj kinong pet ya kini ki video ken mau ba kani ka jing hikai jonga ngala reply ki comments nang ta ki don ki ba phone ru nga saj pick up ha ka por banga ngamla ban pick up ru nga call back hadin nang ta pade da ki tu ba send message ru nga reply kata kamot kepen I syai ba nga ngam kwa tang bangan he view iki video henry nga kwa ban hikai ya kinong ri kitu ki badon ya ka jingthmu ban penhe ka ni ka kamri jingri ngakwa ban ai ki jing hikai te hang ni ngakwa ban namar kibun ki bakali ba balei ba ki seniang jongi kim he kim san te ngakwa ban batai pi khendiat hang ni saphang kata namar ba kibun ki ba comments la ne kali kini ki jing kali yo let's say phim yo ya ka jubab tinga kwa ban yathu ipi hang ne ka don ka wei ka balong ka ladangi pen kelaya ka sem kamut sibuk menta ha ka sem junga usniang junga urai kho namar ka bam ka banga ai kam don ni ka jingte ha ka to ka bam le sem don protein ne iron ha ka tu katuka bam banga ai henry ladaki wei pade ki batiet ya utu usniang jonga laningi penkela pade syaka wei ka sem uhe u plung bhau tu usniang te kani kala bandei na ka bam ka ba phi ai ru ba ki sniang jong phi ki suki ban he te haka wei pat ka video ngan sapen I phi ki kita ki jing bam ki ba ngila ban
kampen he kloi ya ki ne ki sniang jongi namar ki bun hi ki baki keli u ujai dawai u bangin pen he kloi ya ki sniang te nga kwa ban ong hang ni ru ka wei ba ladangi ai da uni u dawai ka lese ka la ban kta ya ka kot ka khia jong kinong bam do sniang teng nakaliang jonga ngam pen slur ya kitu ki bawat kum kini ki jat dawai ki ban pen sngai la ne pen he kloi ki sniang hen re nga kwa ban ai ka jing hikai ya phi da ka bangi ai bam bha ngi ai ka bam ka badai ya ki sniang jongi khnang bakin he ken san bha ya kata nga kwa ban pen i tikna bat ki jat jing bam bat hakano ka rukom ban ai kata ka bam ye ki sniang jong phi bakin he kloi ngan padi ha ka wei pat ka video ka baar pat de ngakwa ban ong ba na ka benta kitu ki ba keli shaphang ki khun sniang balei ba marsin kha ki yap no nama na nang ta pat de kini ki kimi sniang ki ba pun khun n ai bam da ei namar teng ladangi bakla ban ai bam ru kala ban penwan enda ki la kha keta kamut kini ki khun sniang ki yap nadu bakha nang ta dada ki imru ki im raikho kini ki khun sniang kala bandai na ka bam ka bangi ai ngi ai ka por bakadang pun nang tapat de enda kala kharu ngi dei ban cek bah ban pej bah hatu ki yo bun na em lada kim yo bun ngi dei ban ai ki kenja suplemen ban yarap ya katu ka kemi bakan mi bun bah ban ai bun bah kini ki khun sniang te kani kadai ka jubab na ka benta kitu ki bakali syafhang kumno ban sumar ya kini ki khun sniang nda kila hakapor bagi dang syukha ka kemi te ka kemi ru hakapor baka kha la kumno kini kinong sumar ya ki sniang barabor pidei bandon hakapor ka bakha nyeu ya kasngi ha du kasngi ke bakat no baka dei ban kha la kumno pidei bandon hakapor baka kha khnang ba phila ban yarap ya kitu ki khun sniang ha kapor baka kha te phidei ban check ru ya gitu ki khun sniang khnang bakin kin laj ban yap nang ta pat de phin ai ru ya ka bam nangan sa penmi ya ka wei ka video ka ba ya dei chaphang ka bam kata ka mun ya ka ba ka sniang ka ba pun khun phin ai ka ei ka jat bam ya ka tu ka bom nda kala kha pat de phin ai ki ei ki jat jing bam ya ka sniang khnang bakan ai bun bha ya kini ki khun jong ka te nga das ngau tenat kini ki jing keli jong phi kini ki comments kham tam le na ka benta ki tu ki ba comment kumbangi ong negatif umdai positif negatif namar ba nakini ru ngila ban pen bha ngila ban yatei iwei da ka ba pen I ya kum kine ki ngi pen mi ya kine ki kum ban ong no ki jing artatin jongi ladam don ki ba artatin kamut kani ka video ngan nang pen mi namar ba ki don ki ba artatin hato to usniang udon na em riu pulai kilo na kata ka daw nga kwa ban pen I phi ha kani ka video ka jing shisha ba udon shisha riu pulai kilo ha jing shisha kani ka jing theu ka dei ka jing theu ka ba approximately ti kat ba une usniang pade udon shisha riu pulai kilo na kata ka daw kani ka jing hikai jonga kani ka jing pen itu ya phi kadai ka ba nga kwa ban ya kiu lang kublai shibun